U Dr. Mukul Sangma, nongïalam ka All India Trinamool Congress ha Meghalaya, u la kam ïalade u khun ka muluk, son of the soil. U la pynlong ïa ka tamasa na ka bynta ki paidbah ka thaiñ Songsak, ka jaka ba u la jop MLA ha u snem 2018, hynrei u la ïehnoh ïa ka ban bat ïa ka Aam Party da ka put ka tem, ka shad ka kmen bad ka bam ka sa kaba la neh baroh shi sngi ha ka 7 tarik u Kyllalyngkot. La don haduh 25 kynhun kiba la wan shim bynta ha kata ka tamasa lehkmen shi sngi kynthih. Ha kane ka tamasa la tuid ki lyndan ki kynrem jong ka seng AITC na ki lum Garo, bad la pyntur khmat ruh da ki rangbah na katei ka jaka kiba kynthup ïa u Ajit B Sangma, Lahitson M Sangma, Belwin D Shira bad ka Grethelyn N Sangma. U Dr. Mukul Sangma da lade u la kynthih kum u kei lud ha madan shad ban khring ïa la ki khmat jong ki paidbah bad ki rang ki thei khynraw jong ka Songsak. Da ki hajar ki paidbah shynrang bad kynthei ki la poi sha katei ka tamasa Trinamool Congress.